Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pinapik kepada CCTV, sesisin biang pat ni piang sepai pi baru si Khubor hakimat bat hakabas sedang ingin phashwa si Khubor nak kelengki bentar jong ka Jylla. Unong aktian jong ka Voice of the People Party, Dr. Batskem merbo ula penkesan, ya kerai jong ka State Election Committee, halo ka jing ai tiket hajayau konstituensi, bat hamau khar pentor umkra konstituensi. Dr. Batskem merbo ula ongru, bakat kom kariti trekam jong ka parti. Anam lak setia banya selok shwa bat UMLA new MP. Haka bayadai bakajing ai tiket iki kertong kiban saya kun yak election MDC. Hakasi bat Hajante Hills Autonomous District Council kaban salong. Khatsan singi thik baki samla puli jong ka school ba North Eastern Hill University. Kila pelong da ka jingaki sya tangan klemput singi. Bandawa Hershuki yang Vice Chancellor Professor PS Shukla. Chief Secretary jong ka Sarkar Jylla uba Donald P. Walang haka khat khandai tri Naiwieng aza pusau. Ulah hiar cak skul ba ni hu banlet ya kendu markman yaki samla puli kibala pelong ya ka jingsha tangan rengkat ka jing senran lang jong ka Director General of Police ka Jylla ka kong Aida Shisha Nongrang ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi District ka kong RM Kurba Additional Deputy Commissioner uba Ronnie Walang Vice Chancellor in charge Professor Ensaha bat kiwe de ki he officer Kinoyalam kaseng kisamla puli Khasi Students Union, North Eastern Hill University, Unit Kilapan Pau, ba kajing ki kabrang yai mentah ka school ba North Eastern Hill University, kadon ya kajing kita ikisamla puli. Henry kum kisamla puli, jokan ka school ba, kidai minas nok tilang na kabenta kajing bah kalawai. Usamla Rudolf Khan, ubade General Secretary Berim, jong ka KSU Nihu Unit. Uloong ba ki syllabus anam la ban pendep hakapor ka babiang. Bat ya ka exam anam la ban pelong ru hau benai nok pra. Henry lah ban rano syekiwi pagi benai. Kayau dia kot hakidukan kum ka ri Khasi bookstall. Bat kiwei pat kidukan kala hiar bha hadu kata-kata. Bat kani kala kata bha yik try dukan. Henry dealing ba ka jingban jong kita masa ba pher kum ka Shillong Literary Festival. Bat kinong di kot ki kamyo jingmentoy. Namar ba kila ban kampanya yau yiki kot hakum kini kicai festival. Lingba ki khana handai bat ki puriskam ki bala lumthum na ki kendong kan shrat jong ka Jylla. Mentapat lapan kelas syaka jing tho bat syaki jing drodur. Kenang ba kanang la ban kring syu-syu. Yegi kena red bakin smart man pelik jingmun bat man pulikon. Kani kini ka projek ya kabala tip kum ka The Forgotten Folklore projek jong ka Sora Mandala Foundation. Leng ba kikot kiba kani ka kenhun ka penmi ka kwa ban pendrung haki skul ba per. Kenang ba kan yarap shibun yeki kena bakin khamsuk ru ban sengau tho bat pen priang ru ya ka Khubor syaki brio ki bana bar ya ka jinglong kerpang jong ka ni ka Jylla ka badan ya la ki jong ki khana pat ki puriska mentang no phais ngi ka khandai Tarik Naiwieng usamla Steve Jirwa bala kelalong menta uklur nong shar bapau jong kari India ulon poi hapok ka Jylla Meghalaya lingba ka kat lingsun Halopriya Gopinath Bordoloi International Airport Guwahati Berman ai kublai yiki pat ba ka Jylla ki bala kershanting yu ha ka jingakop India Best Dancer Menta barok ka Jylla kala tip yo Steve Jirwa ude unong job hak resan ya kop shat bahe hapok kari India ya ka bala tip kum ka India Best Dancer ya Steve la senra lang da ka kemi ka jong harengkat ki bah yang asam lembar ki pat ba ki bala kershanting yu hak ka jinga kop India Best Dancer tat hadu bonda yo ya ka jing job ki pat ba nong shong shnong jogin real tli ki shnong athan wa lingdo West Khasi District hak ka khat khandai Tarik Naiwieng acha pusa Klami pat ba bana shimenta haka jing yai rali bala pelong da ka senjung kinong senchar shnong ban penram halo ka jing sha penyap dusman jong uwe no hikai school ya gani ka rali la sedang na jan ka school Presbyterian LP school Remeyar haka bala shimenta na duk ki kena school ki samla kilong kmelong kpa jong ka than ki bala ra ru iki plakat ban perta ya ki sur penram ya unong penyap ri Kanya Tribe Integrated Territory Organization haka khandai Tarik Naiwieng acha pusa Kalai banyak kendu ya ka Joint Secretary Jongkatran District Council Affairs Jongka Sarkar Jylla ka kong IT Nulen El Maulong manpan jing pensyai halor ki rural local bodies kumala kedo ha ka jingmang pisa ka ba arpunyo klur tingka da ka Ministry of Panchayati Raj ka Sarkar Penang
Presiden jangka hito uba dan bok khar ulai thu ba ka kong maulong kala pentem ba ka nikatanan ka ditang ka nodal agency ka ba pedang ya ka pisa ka bawan na ka sarkar pedang ban mang shikilai tli ki autonomous district council jangka Khasi Hills ka Jantia Hills bar ka Garo Hills. Minta pa niya pash Khubor na Kylleng ki benta jangkari. Deki hajar ngut ki brio ha chura chanpur kilai shin minta ha ka coffin rally ni ka rally sendung met yam ban buram ya ki shpongut ki rio Raymond ngob ha jong ka zait ban rio kuki zomar ki bala shapen yap ha ka khatway Tarik Naiwieng ha jiri bam district ya kini la pelong daki kin huan rio lum ki no yashim benta ki bariam yong kila ra iki senduk met yam namar ba ki met yap ki dang sa ha ka jakabu met yap jong ka hospital kat ba ki dang ap ya ka postmortem report kino yalam rio lum kila dawa ya ka jingmi na ka jing token ya ka met yam shwan pendep ya ka jingne niam ka bakhadu Kishipai BSF kila kem ya way u civil engineer ha West Bengal ha North 24 Parganas district ba kila yo ban kurup hadu san pautli ki biskit ksiar ki ba khia palat san point khandai kiji ya ki biskit ksiar laburi ha pan po bala sop dakapla ha ka jing toket utei ubrio ulakam bauju shalantu ya ka ksiar na shiliang khaput ha ka dor ka baret ka balong san spa hadu shi hajar tingka shi sin penpoi la kem ya u shwaban IT ya kamar ka sarkar pedeng kala pelat pat ba ya ka PM Awas 2.0 ban penurlong ya ka jing angnut ban yo ya ka yeng na ka benta kinong shong shnong hasar ki ba klem yeng klem sem ka skim ka ajing mentoy amtang ni kilong yeng BPL ni kilong yeng ki ba dong ki ba kerdu handai wat kilong yeng ki ba pedeng ki ba pendam ya ki kendon ban yo ya ka skim ban penduna ya ka jing atengku ha pedeng ki brio bar ki hati ha ka por ba ki let chawai pan Katanat Klau jangka Tamil Nadu kala pentrikam ya ka rukom a jing maham lepa ka ba pensyong nongrem ha ka AI ha ka hosur for reservation. Kani ka sistem ka budien ya ka jing ya jongki hati ha ka por baja da ka ba pen I ya ka jing pen bena ha ki screen ki ba he ha shilenter jongka surok ba Chennai Bengaluru. Ka election commission kala ithu ba ka jing yo kurup pisa ha ka por election jangka Jylla Maharashtra ba Jharkhand ka barang ya Harangkat ki election chiteng samoy kila palat ya ka 1000 klur tingka kabalong baro 1000 prapu ar point ar klur tingka ki jingkerup ki kentup ya ka pisa ka kiyat ki drugs bat ki wei ka Maharashtra ba ka Jharkhand kila yo praspa sanpu praklur ka ba khambun nyosha ban ya ka election chaka yeng dor bar thawan jong stem arasa ka kanda Narendra Modi Menteri Rang Ba'du kari India lapun kuburam ya ka Menteri Rang Ba'du kentai ka banengkong jong kari India ka Indira Gandhi ha ka jingdam shispa anyau snam jongka lakha ya ka Indira Gandhi ha ka khat khandai Tarik Naiwieng shia ja khandai spa khat nyau ha Allahabad bat kari ka khun jong Jawaharlal Nehru latip ya ka kum ka Iron Lady of India bat kalabat kum ka Menteri Rang Ba'du nadu stem shia ja khandai spa ndu punriu hadu shia ja khandai spa nyau punyau but shia jak nais pa prapo hadu shia jak nais pa praposau ka jinglong nong yalam jongka hakapor kathma India Pakistan house nam shia jak nais pa nyopwe kala pelong ya ka jingthau ya kari Bangladesh ki pulit jongka Karnataka kala penyap ya Vikram Gowda ubri nong yalam ba khli do jongka Seng Moyes ha ka jinga snake kuli ba markelyang ha ka klau kabinale jongka Udupi ki pulit kala budin ya Gowda mentala arpos nam rekim shimnala ban kem ya u hadu menta Kajing klan no jong godau kalong kadak jong kajing job ka bakrau ha kajing akun jong ka Karnataka persha ya ki moyes. Kino yalam jong ka BJP Delhi kilai ki persha ya ka sarkar AAP. Hajan ka station boss jong ka Anand Vihar. Da ka bakno ba kamshim nala banyakun ya kajing jabo ka bajur. Ha ka nong ba bat ka penan ka bakala ya ka pisa green says. Namar ba kajing jabo kadang long kamar ka bakongsan. Kajing ki kalapin kesan ya kajing nan ka manshim ya kilat kelinti ki bakrke bat kiba pentrikam man pen bahaya kale air jongka Delhi. Kendriya wud kinong Bangladesh kila Shakem ha Chitra Durga district namar ba kila Sabi an ha India. Ki pulit kila yok man kurum ya ki kot ki slat hong. Ki ba kentup ya ki passport, ki Aadhaar card bat ki ID tab wud na kini kinong syak keno. Ya kini kirunar lakem ha ka khat pratrik Naiwieng ha ka por ba ki pulit kidang apa haramin. Ki te ki brio kila rong bi an che India buns na menshwa ha ka ba kila rong nengkong e che West Bengal nang ta kila poi che Kolkata ha ka ba kila yo ki kot ki sla ki bathong kila trei ha ki Jylla ba pher ba kila wan ha Chitra Durga ban war kam ka Jylla Meghalaya kila pha che Dubai nang ba ka Air India Cargo ya ka jingshalan ka banengkong e ka balong shi metric ton usot nyam tra khasi che Dubai
Kenika jing shalan kadai ka benengkong hakat han chete lam mi ngi lingba kini kelenti. Ya kini kisah nyamtra kibala yo ya ka geographical identification ani ka GI tag house name aja khat saw lapin poi na gohati custom cha Dubai hakas nginingkong. Ka sarkar Jylla ka thmu ban penyeso ya kinongrap ka Meghalaya bat ki yo Pyrthei da ka baweng yi jing hakalyang ka jingket jingba ba da ka yo kon. Ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari ka Pyrthei. Ki nongrap jongka France kilai ki ha Kylleng kari persha ya ka jingtmu jongka European Union banyate khai pateng berkekunhun jongka South America ka Mercosur. Ka seng ki nongrap kala pelong proposal teli ki jinge ki pen pau ye ki jing jongka rap karyang jongkari France klem da khang ik surang. Kenika jing yate khai pateng ka balaya soy house nam aja ka khandai ka kenthop ya ka Argentina ka Brazil ka Paraguay bat Uruguay kabala yoi bakalong ka mensaw ye kinongrap na Europe. Kishipai Rapid Support Forces jongka Sudan ki lapen pau bakilong ki bakloy ban sange thma ban pinkut no ya ka jeng kan an kabarang ya shakman bat kishipai jongka Sudanese Armed Forces kabala wanra ya ka jeng ka bajur bha ye ki pai ba nok shoshnong. Ki he jongka RSF habakren ha Nairobi ki lapen tikina ya ka jeng ang nut jongki bandan ka jeng suk bat ban pin pai biang ya ka Sudan cha ka jing sanchar pai ba. Gila pen pauru bagi kuat benda shimbenta ha ka jinga keren san hima sima ban wengi ki dauten rai jong ka jinga kan an. Ka jingkul mar ka belas sedang haubna yayong arza apulai kala penyap palat arpusaw hajar pras pak san pangut ki briu bat da ki langut ki briu kala syapen kendia caka. Ka seng sensha jong ka Senegal ka PSDF pelayalam da menjerang ba duk keri Osmane Sonko kala yo ya ka jingjop ka bakrau hak election Syaka yang darbar tauan kabaralong haka katnya Tarik Naiwieng. Katkom ka result ka banengkong. Na kami renti ba ketika seng kan yo ia ka jingbun pan haka yang darbar tauan jong kari. Kumbah nyo poin lai million ki nong thap vote kilai shimmenta haka ni election manjit ya ki shispa nrupusan ngot ki khot jong ka parliament. Umiti ramba adu kari UK uker samar la batai ya ka jing kendu jong ubat Narendra Modi minti ramba adu jong kari India. Kum ka jingmi jing mentoi. Bat ulapan bena ya kejing temu man sedang biang. Ya kejing akran khai peteng. Hapadeng ke UK bat ke India. Kinong yalam kela menjur man pinklan ya kejing terilang ke jongki haka khai ke peteng kejing shingan ke teknologi pada kejing kela jok kesini. Ke Palestine kela ai kublai ya ke India na ke benta kejing rap pisa ke ba $0.1 million syaka UN Relief and Works Agency for Palestinian Refugees. Kabala pendam ya ka jingno senyang ka ba $1 million man lau senam na ka benta senam arhajar apusan. Ka embassy jong ka Palestine kala yaro ya ka jingai beteng jong ka India man kershan ki London pat ban shimkia man yarap ki petwir na Palestine. Ka India kala no senyang palat $1 million syaki kam bakong san jong ka UNRWA ki bakentum ya ka puli puthi ka koi ka kia bat ki marba. Ka Hamas kala kentaj i Khubor bagi nong yalam jongka kila kendria na Qatar sa Turkey. Ka kenhun kala khot ya kini hijing keno ki Khubor lam ler barapen sapriang hakilat patai Khubor jong ka Israel. Hagas ngineng kong katunat kambari jong ka Turkey ru kala kentaj ya ki Khubor da ka baong bagi long ki bam shisha. Kila patai Khubor jong ka Israel khamut shwa kila ajing mun bakum kani ka jingle kala ban kata ya ka jinga kren halo ka jing sanget ma bat ka jing pelat ya kino syara bo. Tikitu kilang Khubor hakimat kimat mataski kublai.